paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Ha kane ka por nga kwah ban kren katto katne khyndiat ïa kane ka jingkren jong Bah Prestone. Te paralok, lada phi nang dei kiba thymmai kiba peit ha kane ka channel jong nga, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, kata ka dei ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka channel ka jong nga. Bad khamtam ruh para Khasi ngi dei ban ïatylli, ngi dei ban ïa support. Tang kata paralok, ngin ïa ïehnoh shakhmat ïa kane ka video. Ka nongrim jong ka party NPP, ngan ïathuh ïa phi kum ka National Party. Ka nongrim ka jong ngi ka long ba ngi kwah ban ïada ïa ki rit paid jong ngi. Ym tang ha Meghalaya, ym tang ha North East India, hynrei hapoh ka pyrthei jong ka ri India baroh. Ki Khristan ki shah ban beiñ. Ka party NPP kaba ïeng ban shim ïa kane ka issue. Hynrei baroh kane ka jingkren jong Bah Prestone ka ïaid da khongpong bad ka ïaid parchi ha ki sngi ba mynta. Phi ïohi ne em ïa kato ka jingjia hapoh Garo? Ki ïap haduh ar ngut lai ngut da ka jingïakhih ki paidbah. Phi ïohsngew ne em ba u ong ba u ïada ïa Khristan? Hynrei u wanrah man da ki Hindu da ki Muslim hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi kane ka party NPP. Kata ka jingshisha. Kane ka jingkren jong Bah Prestone ka ïaid khongpong. Hynrei pynban ki wanrah man da ki Muslim, da ki Hindu, da ki Sunil Deodhar hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi ki ban beiñ ïa ki Khristan. Ngan ïada baroh ki ri, ym tang ha ri Meghalaya, hynrei baroh ka ri India. U ong, tet la shu ong ne Bah Prestone, ong ban ïada baroh ka ri India. Shano phin lah ban ïada baroh ka ri India, wat tang hapoh Meghalaya jong ngi ruh phim ïalah ban ïada ïa kine ki mynder ri, ïa kine ki mynder ri, ïa kine ki bar jylla phim lah ban ïada hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi kiba wan rung tuh, khamtam leh khap border. Phi la ïakren shaduh sha ka ri India baroh kawei. Phi ong ban ïada, hynrei tang hapoh Meghalaya ka jong ngi ruh phim lah ban ïada ïa kine kiei kiei baroh kiba wan jia, ki jingjia ki phusi hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Bun bha ki briew kiba ïoh ban wan rung tuh, kiba ïoh ban wan long trai hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ha, ki paidbah kiba ïa bieit ki la ïa ngop ïa kane ka jingkren jong Bah Prestone hangtei hapoh Sohiong. Dar phi ïa nud ban pynbieit ïa ki bapli kiba shisur. Kata dei kaba mynsaw. Kata ruh phi ïa nud ban pynbieit ïa ki bapli kiba shisur shidur, ong Bah Prestone. Kata kaba mynsaw. Hangne te ka la paw pyrshah ïa kane ka jingkren ka jong phi. Long thik kumba thaba ka sngi ha khmat lade ha ka por mynstep, ha ka por ba ka sngi ka dang thaba bha. Phi keiñ phi pynbieit ïa kita ki briew kiba shisur shidur ki hap ha ka jingmynsaw. Kaei kata ka jingmynsaw kaba wan jia ha ki sngi mynta ka dei ka jingjia hapoh Garo. Namar balei? Namar ba ki Garo haba phi pynbieit, ki Garo ki ïa ngop ïa phi ki party NPP, haba kut ki ïa ïap ki ïa mynsaw hangtei hapoh Garo ïa katu ka jingïakhih ka jong ki. Ïa ki briew hi kiba la ngop kiba la shah pynbieit ha ka party NPP, ka mut kin mynsaw beit, kin ïap beit. Hynrei kynmaw ngi na ka liang jong ka party NPP, ha ka manifesto jong ngi, ngi ong ba lada u paidbah ka jylla un ai ïa ngi ka bor ba ngin synshar, ngi ong kumno? Ngin pyrshang ban pynmih ïa ki kam ba ki khun samla jong ngi kin ïeng ha la ka jong ka kjat. Phin plie ka kam aïu to ong? Kata ka kam kaba hap ban ïeng ïa la ki jong ki kjat, kaba ngi lah ban ai kam ïa kiwei. Ka kam aïu kata kaba phin plie? Ka kam hi kaba plie na ka sorkar kaba hap beit ban siew na ka pisa lad thikna. Lada ngi leit ïa ki training kiba pher bapher ruh ngi hap ban siew kata, ngi hap ban siew kata. Haba dep pass ïa ka training ruh ngim lah ban ïoh, ngi hap ban pynbiang kata, hap ban pynbiang kata. Lada ym don ka pisa haba kut ngi la duh ïa kata ka kam. Namar ba ka party NPP hi, namar ba ngi hap ban thong da ka pisa ngin sa ïoh kam. Kata ka dei ka nongrim jong ka party NPP. Ko ki paralok jong kiwei pat ki party, wat ïa pynbieit kulmar ha ka por election ba lashai ynda la poi ka por. Wat ban wad ïa ka syrngiew jong phi ruh ym lap shuh. Kaba nga ngeit ka dei kata. Wad ïa ka syrngiew ym lap shuh. Phone switch off beit ka phone jong phi. Ka syrngiew ka dei kaba eh tam ban bat lane ban shem lane ban ïohi. Wat tang ïa u briew ba don thylli thylli ha pyrthei ruh ngim lah ban ïohi, hynrei ban ong ïa kata ka syrngiew lei te shano phi ngin ïohi. Ngim ïohi re te ïa kata ka syrngiew lei. Dang ïohi tang ïa u briew ruh hooid. Hynrei phi ong man ïa ka syrngiew. Ka syrngiew lei te kaba dang eh shuh shuh te ban ïohi. Ban lap, ban shem, ban bat da ka kti, ban tan ïa u, ban tan ïa ka, dang jynjar te ïa ka syrngiew. Namar por election nga ong ïa phi teng teng ngi shah pynbeit ha ki duplicate. Kata ka dei kaba mynsaw. Shait bakla, shait kum shah pynbeit ha ki duplicate. Bad ki duplicate kaei kaba jia? Mano kita ba ngop ïa ka party NPP? Ki dei ki briew Garo. Namar ba u don u briew Garo jong ki shatei em ki ïa ngop ïa u Garo. Ha ka party NPP ka dei ka party duplicate, ka ïalam sha ka jingmynsaw. Kumba la kren u Bah Prestone ha kane ka por. Hynrei ka jia shisha ka jingmynsaw hangtei hapoh Garo, namar ba ki Garo ki bieit palat ïa ka party NPP, ka ïalam sha ka jingmynsaw bad sha ka jingïap. Ha katu ka sngi ka jingïaleh, ha katu ka sngi ka jingïakhih ka jong ki hangtei hapoh Garo. Lada ki briew kim nang ban pyrkhat bha ïa kane ka jingïalam jong ka party NPP ka mut ka la jot. Baroh ka jingkren jong u Bah Prestone ha kane ka por bad ha kane ka video ka long khongpong bad ka long pharshi. Kan ïalam beit sha ka jingjot bad sha ka jingmynsaw lada ngi nang ngop shuh shuh ïa kane ka party NPP. Te nga ong ïa phi paralok, sngewbha ban ïeng tylli ban ïeng skhem ha u prah beit tngang khlem da artatien ha u snem 2028. Ngin ïa wut beit swek. Ym don jingkhuslai, ym don jingpyrwa, ym don jingartatien, ka mynsiem ka suk jai. Kata ha ka dei kaba ma. Namar ba beit ïa u duplicate. Shah pynngop ha ki duplicate. Ka nongrim jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka roi ka par hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Bad ruh ba ngin kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah nongshong shnong. Bad ngin kyntiew ruh ïa ka roi ka par hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad ngin pynïoh ruh ïa ka roi ka par hapoh ka shnong ka thaw, ong Bah Prestone. Shano phin lah ban pynïoh ïa ka roi ka par hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi? Shano phin lah ban pynïoh ïa ka roi ka par hapoh ka shnong ka jong ngi? Wat tang ka ram kaba sah hapoh Meghalaya ka jong ngi ruh phim lah siew. Phi shim da ka ram kaba thymmai, phi siew ïa kata ka sut jong ka ram. Ha ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kane ka area jong phi dei kaba don bok tam. Ngi la ïoh sanction ïa kata kaba ngi ong ka Western Bypass ka Shillong. Ka tender la dep khot. Ka poi kumba 800 klur. Oh, ki kmen te lei ïoh 800 klur te, oh, ki ong. La lah ka jbing Bah Prestone. Ki ong, oh, ki ong ki thap kti ïoh 800 klur hana. Nangta mynta kata. Ïa kane ka compensation ruh sdang ban thep ïa ka pisa ha DC office. Ym duna ïa ka 700 klur. Poi katno la phi kheiñ hangta, kumba 1500 klur. Kane ka pisa kan wan ha kane ka area bad hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Nalor ba ïoh compensation, ïoh sa ka surok kaba ka standard jong ka ngi ong ka National Highway. Kan pynsuk ïa ka ïaid ka ïeng bad kan tan kan khring ïa ki nongjngohkai pyrthei sha kane ka area jong phi ha kaba ha kata ka por dei ma phi u ban bud kam ban ïeng ha la ka jong ka kjat. Kum phi ki nongsohïong ïa kane ka jingkren jong u Prestone, phi la ïoh ne em ïa kata ka surok kaba kumba 9 klur, 8 klur, 6 klur? Phi la ïoh ne em ïa kata ka surok highway ha katu ka raid ka dong ka jong phi shatu shapoh Sohiong? Lada phi ïoh shisha ïa kata ka surok kumba la kular u Prestone hangne, te ka mut to ïa ngeit ïa u Prestone ruh biang. Hynrei lada phim ïoh, sngewbha wat ïa ngeit. Namar ba kane ka jingong jong Bah Prestone ha kane ka por ba don ka highway shatu, ki nongjngohkai pyrthei ba kin khring shatu, ki bar jylla ba kin khring shatu, ha kata ka por ba kin ïoh ban sah duh hangtu ha shnong jong phi. Sngewbha wat ïa shah kulmar ïa kine ki briew ki manabar. Kaba nyngkong hi ka dei ka ILP ka dei ban don ha man la ki raid ki dong, ha man la ki dong ka dei ban don ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi.